Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Dagi spangut kinong tray jongka GVK EMRI Meghalaya, Kibadon haga Shatri jongka Meghalaya EMRI Workers Union, haga new tarik ubnai kalalangkot arjar kharkhandai kila mi sya surok hadin ga jing bamla asya asyu ya ga jing le menti jong gibor penya ya ga mat jing dawa bagila dep pensngo nado kibanai bala dep. Kani ka kanhon kinong tray EMRI kala penlong da ka jing ya procession nado ka jaga penyeng kali Kibadon markhap bat ka office additional secretariat bat penkut pat hado ka pelau tray kam jong ga GVK EMRI Kibadon halau mali Shillong. Ka Meghalaya EMRI Workers Union hau benai nok pra jong snem arjar katpra kala aipor artayo yaki bor penya jong ka GVK EMRI Meghalaya bagian pen urlong yaki jing dawa hak bai dei ber ka jing siu ya ka tulop ka jing ai shuti ka jing tray tam ya ka por tray bat kiwei nrai na kaliang ki bor penya kim shim la pen sngap satia ya kani ka jing dawa. Kani ka union kalas dang ya kani ka jing ya khi da ka basi lamayong haki kali ambulance 108 nado ka arfoi tarik benai nok pra arjar katpra. Daw kabangi wan hangni mentaga singi galong ba ni persajur ya kajing ya ka management kejungi ya ka management juga office kejungi ni persajur dina kata daw ngi wan galong ba hadin kartu kan esnem nilai kendu kejing ngila ut cha office man kapor ngila ut cha office ya kejing kejungi nrekim ju sunyo ya kita kijungi te akan riu tarik jung nu benai Disember ngilalik submit ka charter of demand sa office te ngila aipor ya ka management bahkan jubab ya gitu ki kijungi artayo katu ka artayo kelakut no hadu jong ka khat kendai tarik jung benai Disember te haka arfu tering ila aipor pat arfu sau kenta bahkan umno kan ai tang ijubab mo bahkan khot yang ngini keren stu jumut ndai kam khot ban tang ban ya keren stu jumut ka klem khot te haka arfu terik ni sedang no ka agitation jungi dakaba ngi te ikilamayong bat ngideng kini ki black ribbons Kibadon on duty ban ngite ikilamayong haki ambulans kijungi nadu arfuai tarik kelas sedang kan agitation bangite lamayong nrei umdon bayu umdon basngap umdon bayu sngo ya kata kajing yaki kejungi adu kani kesengi mementa nadu arfuai tarik adu kani kesengi menta nyu tarik kalalong kan nyu sengi ngilate lamayong nrei umdon bayu sngo umdon bajubab tang bakin khot kentin yang ban ban ya keren ya sotu jumut ya kata kajing jungi ru kiklem khot adu kan kesengi mementa jingsha kadon hi kajing barbarli kisu khot ini kisu keren da kaba ya kendo haba na pedeng jungi kat tu kat ni kiba kam sakman ngilek abang idon kam ban lek sim ki inden lani sim tiars office kisu keren ini kumtu barbarli ki keren nrei kajing temu kajungi kalong bangi ai ki daka COD kata charter of demand jing demand jungi keladon hang tu ikwa ba kadi ban jubab ka office kadi ban jubab ingiru daka jing tho ngikwa hadu menta kani kesengi menta kim jubab te kani kesengi ngi penolong karali ban peni ka jing persajur ya ka management juga office ke jungi in ya nang ni sha office jungi kilong pilif te ka jingi yo jungi kala na palan ki ambulance ki along ki bladem ye kwa ban ken replace ki ambulance te ki bon ki bangila ai ha ki charge of demand gidan haro life totally kawai galong baka kim ai ka jiba tam bakin khot ban ong tong inya kren shwa ye ki katto kan ni ba filane ban bakin respond ni ru kim respond ki susnga manthi ben chipam bei la le only ken bei le only nigili only mang na ru alis ki ban khot ke ye ka union ban ya kren ba ki katto kan ni ki man ila ban le menta ki katto kan ni ngin sale hadian amakim khot ki khot verbally ki shifon yang ai president ru yang na pawan te ki khot arse ni klem le ni ai da ka jing tho ba ki dan ki khot ye ka union ban ya kren still ki shifon hadian nang to teng haka apinyo tereng ki khot ngila shulai na kata ka jing khot ka long lai sin te dangi lai chato pan ki pan ap ka yang ni hang to shi kata
tam ni syong reception ki kontra ikan lupa tengi mi no dapat kajing semua dia gen ba ikon nilai but still kim respond gen yang ni te habangi ngi dan kini kijing e namar ni ku abna ta kajing syakri ka ba bahaya ki pat ba mo but still kim respond yang ni ngiling yang ku an bentut ya ki pat ba e ni ku abi banyak peacefully kat bangi nang ya peacefully ki di ban sengap te ngi la sai pat ngi lai pat ngi long kin sa ong pat ba ngi ngi la ngim long ngim perkhat ki ki pat ba te mentang ngi dang ya di ki ki bangim nam pen di ki pat ba dengan kerpai komunismen lu bangi nang ya de kini ka peaceful agitation semua bahaya bikin respon ini kajing duna kinong tre kumbakalong ni kajing demand hang ni demand ba every field staff should be attached to a single base that is 3 emergency medical technician and 3 pilots in each base laingut ki medical technician but laingut ki pilot kajing ko ajungi at a minimum kemud hakat at a minimum ki don kam ladaki pajba mo ki pendon kam ikan ke service ngange ki snutu bhai kata ki balayo ban pendon kam ikan ke service lada laingut ngindon kemud technician undon tangwei apo jong ka ambulans mo unong pang ubadon apo jong ka ambulans susutu ba kumno technician kumno paramedic un assess u patient tangwei brio haka por bayat ke kali wei brio ka semjing ye tiladang dawa laingut kemud 3 shift in a day mo kemud in duty tangwei haka por ka badon case apor bayat ke kali su ken mentah ka por ba ka brio ka sukha apo kali ka wei ka technician kumno kala ban assess ya kata ka nongkha apo kali kamut ka wei ngi demand ya ka ba ada minimum nrejing syang di bandiman ar hakaju ka por ba ki technician gi banon ar ngut nrengi kam demand adu kata marngi sutu ba kum ladang ile le ka sorkar kan ong bet ba kan duna bisa wari ki doktor ni mla pembiang segi technician kila ban ai kum kita ki juba mo te kajing kalong ka wei ka man power ni duna man power phamta nanta ka wei ka working hours mo working hours ni latri overtime kumang lakren por bala dep bangi latri overtime nadu senam arjar khatwei hadu menta til dia ni dang tre overtime sa takadaw ngi kwa ban Patlo kentas ni tre khadar kanta haka jaka jong patlo kentas di menteri Pak. aga jaka bangi di menteri pra kanta mo kumbakalong kataga kum ka an pra kanta chisngi ngi de menteri dang bangi padeng ngi latre do khadar kanta haka chisngi dia nang taru wat langi da latre hadu kata ngi la sakri na ka banta ka jong pai ba nila no mit ban men sim na ka banta jong pai ba an rei ka jingyo jongi bade ka long ba duna tame pane kenya ki wei bade em ka jingyo jongi ka long ba duna tame dia hage bebun ki liang ke rukom trei kam nila syak pressure dia de na kata ka daw ka ba pelong yang iban poi kat hadu ka ni ka kenti ka ba pio i ngi menta namar ngi ka jinglong priu ngi de ban yo ngi de ban don ni ta ires ro kat kum ka ai na labu ka ain ba ngi de ban don ka kata sisni rengi la trei tam ya kata ro de na kata kat kum ba ong presiden ka jingduna ki staff ni man sing ham no ka bo re ka jing yo ngi de ban yo kai abang ngi la trei tam ka jing yo ngi de ban yo re ka jing yo ba de ka long ba duna tam ban comparing ba ki wei ba de ki para ba ya tre habang yo kies mo kum kinong tre ngi sacrifice la dia beli ngi sacrifice kum ba nong no haba agapor ba ngila plit ya katifin mo nong no namar kani ka wonsi service kadi emergency service ngila plit ya katifin mo rengi ban ino ya kabamro ni sacrifice la dia namta ki pajba ki snutu bhai kata ndrei ka office kam snutu ni sacrifice la dia hakapor ka babamru ni haban ino ya kabam ya katia kadem ni naiong hakapor bang idon duty nimju yo por ban tia ka jing pen kan riak kam ki staff na ka wei ka jaka dia ni ki batre ha ka kam ban save ya ka life jong patient panera be ki breu ka panga sitam ngidon ginde ban tip kanya ka tin gatle kum nungan sngu thu ban sumare fi la dangam tip ya tin ga pe de kani ka jing pen kan riak kam ro ya ki staff na ka wei ka jaka kalong ka jing sem jing e ba yang ki nong sumar ban sumar yo tu bapang
Ya, hadu ke jaka ke location. Ngidan kami ka geographical location. Ka knowledge sungi ngide ban nang to. Nang bingin la ban be kat kum ka jing dawa jong nongpang. Ke henry ha tang na gini ke jing ka transfer ru kalong ko wai ka bakta ya office staff. Kakta ka jing relationship between the patient in need and the staff who are in the service. That also is the main topic. Kadeka ba nongkong tame haga jingya de jongi baru te brio. Tidak. Kani ka jingya pos itu ka ba. Oh. Tementa motor me piba. Lada menta ngangam nang e kakten kle jong fi dei. Tapi bi sito menta kumnungan akses bi mo. Kumnungan tip ya kal jingpang jong fi. Suppose yang fi long dong high BP. Nrengam semua tu ya kakten jong fi. Ya kalau ngabe ambane suma pun yang kata kaji mut jong ke emergency kan ya bang imla pan yarap kam kloi ku dah kaji tip jongi mentakan geographical knowledge mo ka ba ini ben tip andai ka bu jing ya kata ka ba dei bat ka service jongi bat baru kuno kin yo jing sumar ku kloi ka long kata ka jing Diman ba ki ambulance ki di Banlong ALS ambulance berfai di Banlong ICU ambulance namar bling yung ICU ambulance ladang compare mo yaki nongkha ladaki kika hapo kawon juri ambulans nidon ya kata kajing snow scam ba kin light na kinu ki infection ki khulung ki baret tadapi ya compare ba ki khulung ki mankha ki kaliyo kalihat ane haki wei pat ki ambulans ki badan ba pendon kam ki baya surop menta ngatrai 50% ro na pedeng ki khulung ki dam survive lara ki kha ki kali yo kali hat ndai lara ki kha ha Belum hygienic kali. lara ki kha ha po kawon jere ambulance lara ngiyo oli da kata ka ALS ambulance advance life support ambulance kamut ba 90% ki khulung kamut kindan haka safe kan safety kan